Kinong tho team hapo ka Shatri ka Ribhoi Archery Counter Association kilami shakmat ban ut hakabayade baka jingpam pat ailat ka sorkar la kalong ka sorkar jela ne ki bor district bansha ban pli ki dukan tho team habro ki jaka bala jubu haga district. Kadkum uba Manoj Lingdo advisor ka RBACA habai kran berkilat pathai kubor uloong bakaseng RBACA ka kerpat juri ki bor district bat bor sorkar haga jela bakin sha no ban pli ne penyat biang ya kane ka yo tho team. Namar kumbalong menta ke jingpli ki we ki dukan kentup ki dukan marbam bat ki dukan bonjan lasha haka district laitang ki dukan tho team. Kaba kate kaseng menta ka kerpat syaka sorkar ban sha no ban pli namar lengba ki te ki dukan layo ban aikam aijam ye ki babon ki khon samla bat kumju ikirang baru penban daga jingkhang ki te ki dukan menta kala pendu haka jingyo kam yo jam bat nalor kata ki trai nong tho team kin hab ban siu saya ka khajna bat ka bawai dukan na e kinyo haba ye ki dukan la shukhang kherdat blenter nadu bala penjari khangdam haga district baraka jelahi borok away naga daw ka klam covid khat khandai Shushu ulakran ru habai dei baga jingpun benak lengba ka deputy commissioner ka East Khasi Hills district Shillong baye ki dukan tho team ru la penhap lang bat ki dukan khapsnyu lani ki jakai lekai bat ki we hendrai ka sorkar kala dei ban sothu ba ki dukan tho team ki pher ni ki te ki dukan kumbala penhap hakate ka thum namar ki dukan team kim don kam bandon ga jingya jan bat ki bre ki bawan ban thiet yo number kumba julong ni nakalian yang ka Ribhoi Archery Counter Association yang kono po circle ni wan pau akan ni po kalong ba ni don ki jing aku bayade bat ka kam ki jang nang mata ka jungi kum ki lebor ki ba shushong bukan ba travelasi te hakis nem ki blale bang yu i ba ka tu kat nem nai ni la khang te kalong jing nang mata ka jungi ringin semlapan pau ya ki jing dan dari hakan negara cap pemerintah menurut nama rajar arpueru kaju ke situation ni ya penduk umbai penduk langki weru te hakba mentah nadu ka art military jung April ni lap khang ya kaneka archery kontar kejungi jung na April lap military te hadu mentah te kala long ar penaitam te ngi kungki lebor ke batre hakan nega kam ni syam jing namar bangimyo ekonomi ko jing yarap namar ba lengba ka jingyarap ka jungi kalong lengba ka bak ngiyo ban pli ya kedukan ngiyo ban kamai ya ka kamai kaji bat ka ju opor nila ban sa ya ka ing kasem te ngisem jing na kalian ka jungi bat omtang kata wat ladang ngimyo ban pli kedukan ro ndre yang baywai jong kedukan ni hab ban siu te ke baywai ying ni hab ban siu ya ka bangi syong ngisa te ladang ngimyo ban pli ka syam ka jing na muta jungi hang ni hapo nong po circle around ni don ndru phnyong nyong khu ngot kinong tre ngisam jing te ndrei war la kataro ngidang ya syakmat te lembaga ni ka social media ka ni ka por ibu i jing kerpat ya ka government ke jungi kumba kilayara hakini ki singi ki ba lalit mentang yu i ba ke jing penjen sur ya kiwe ki jat dukan ban ailat ban pli ya ki dukan te nakalian ka jungi ru ngi kwa ban bu ya jing kerpat ahmad ka buram jong phi ba phin sobha ban ailat lam bingi ru bengin yo ban ya pli ya gidukan nang bengin lak ngin yo ban kamai gaji nang bengin lak ban penbit penbiang nang ta kayi kasem kat pungkin notification kepala pemi naga liang jong hidup di kusno naga is hasil saga ar pendru tadi jong mentau benai teki pen i yang tu bakidon gidukan ki balak penpli bakidon gidukan ki pamlak penpli teki e gidukan ki balak penpli hang tu kumbangi yo i menta kalong kum ka dukan so gidukan marbam margi kum di dukan chu di dukan ja dukan sya tang bagi pantek nang tagi grocery te ki ek pamlak ban sya ban pli pede kidon ki list hang ne ki bang kwa bane kran pinjat ki longba kum kanika saloons ka spa barber shops cyber cafe cinema gyms nang ta kena ki tir counter etc te kat kum ka jing sothu ko jungi ki hene ba kum ki salon ki spa nang ta kiwi mo kum kini te hot kladi shisha he ka kumba ka jing sothu ko junga simet bat ka nang liang ko jungi kalong ba ki hab ban kontak ya ubriu ke hab ki hab ban kata ten re nak liang ko jungi pada kum kene katil kontak asion pada ngim don re kata ka bangi hab ban kata ka bubun ngi su tho tangi ki slip ban ngi aya kata
teki ngimton kono kata kabonong ban ya mix bat no kakum ka protokol jongka health department te nakaliang ka jungi ngi airu ka assurance bangi ladep ban airu ya kana ka injection te ngi ladon lupa ka ya kata te nakaliang ka jungi longi kwa bon bu ya ka jingkar pat lada kalong ka bala bapin sobha le man perkhat nak menta ka neka tir kontar asian ka jungi bapin yarap ban penpili kham kloi khnang ba mengiru ngin la long bania kamai lang ha ka neka kam